Ka resort election syaka yeng dorbar thau ai na ki sanpho khandai tili ki assembly constituency haka jella kila kutno haka ar tarik ulaber ar hajar ar paulai bat baro ki jingkhen jingdia don ki papas bat don ki bafil bat ka basa menta kalong satang kumno ban khli dor ban thiet kulai ban yo thau sarkar da ki tu ki seng san hima ki bayo bun ngut ki nong job kum ki MLA bathmai jong ka samoy ar hajar ar paulai hadu usnam ar hajar ar pausau ki seng san hima ki bala sei kertong ki bapoi syakathong jingjob menta ka samoy ki long naka NPP ar pausan ngun UDP khatwei ngun Indian National Congress san ngun TMC san ngun VPP sau ngun BJP lai ngun PDF ar ngun HSPDP ar ngut bat ar ngut ki kertong shimen las ngau thu ba ka jingya tan telai ha ka jingya khli dor ban thau sarkar ki long hapadang ka NPP bat ka UDP ha ka ba kat hadu menta ka NPP rengkat bat ka BJP kinsen rop lang bat ki lalang da arpho prangun kat ba ka UDP rengkat bat ka Indian National Congress TMC VPP PDF HSPDP bat ar ki MLA shimen ki badon baro lai pho wengun kindon hakawei ka liang ban thau sarkar hakawei pat kaliang kaladon ka jingkam baka NPP rengkat bat ka BJP kin thau sarkar da ka ba kin senrop lang bat ka PDF HSPDP bat ar ki MLA shimet ki badon baro lang lai phau sau ngun kasong ha ka jing start ki nong yalam jongki banjit na ka banta ban ai ka jing shakri ka ba hun tam shaki pai ba kumba ki la khlei juban lak ha ki por ba ki dang yalap election